kubor nakaslem jong unong san Hima. Ka Meghalaya Editors and Publishers Association bat ka Shillong Press Club. Haba Pynrem jure ke Jingkynnoh klem nong rem jong unong yalam ka VPP kila aipor san sngi u President ka Voice of the People Party baru MLA ka nongkram uba adan mila besaya mod ba unpan map halor ke Jingkynnoh Lamler ki artali kilat pathai khobor kata ka Batasi TV bat ka T7. Hakashiti ka bala pha sha u President ka VPP ka Mepa bat SPC kila maham balada umpan map hapo kani kapor bala bu hadin bala yo priang ya kashiti kini ki arsenjuk kimban se ban le persha yu ba adan bat ya kaseng jong u ka VPP ka Mepa bat SPC kala Pynrem jure ki Jingkynnoh jong u ba adan ya ka Batasi TV bat T7 ha ga jingalang pat ba balalong Hanongstone West Khasi Hills manaka khat san tarik kala lingkot bat ong bakani ke Jingkynnoh ka de ke jingpenja buram mikini ki artali kilat pathai khobor bat bu uru ha ke jingma ya ke jingshingan ka yat ke yeng jong ki nonglum khobor jong kini ki artali kilat pathai khobor kum ki nonglum khobor ka de ka kamram jongi ban pathai ki khobor ki bede ba ka jala lembat ki nong shong shnong jongka ki Jingkynnoh ba khlam nong rem kum ki jong phi ka bu ha ke jingma ya ke jingshingan ka jingshanya bat ka yat ke yeng jong ki para nonglum khobor jongi ong ka shithi ka bala soida u President ka Shillong Press Club uba Deimaya Siang Shai bat u Vice President ka Mepa u Rajiv Chaudhry ka Mepa bat SPC ka laong khadu e amdan satya kinu ki seng san perthei ki seng king atyar lani ki nong yalam jong kinu ki kunhun ki bala ban bu jingkeli ka kam jongi habangi dang tre ka kam kum ki nong tho khobor bat nong lum khobor